step up men bat balakar khuyi phi baharo hakatan which is Christ nong pen em ba ye ka benta ka bangene pe nagaktin ka jongle nagakitab sam ka balai pasau ka banyau ka ba ong Angel U Trai ke sawdong ki Sheptieng u ba pelai ki lamba ki ni ki khot ni syam ba nyo I ba kumno ba Angel U Trai ke sawdong ki ba Sheptieng u ba pelai ki kadon ka jingkular ya ki ba Sheptieng ya U Trai hakasam bishir pa saw kinyo khot bakat way U Trai usmo ba ya kita ki ba Sheptieng u hakata ki ba kermen ha ka jing isne u ki ba Sheptieng ya U Trai ka long ba ki itu ba ki tip ba don ublay bat ki nang ban kenria na ka basniu henry ki I ya ka ba ba di ka an ki joblay ki bu ya ka jing kermen ba ka jing shania tanga u hakasam kanda pu way khot bakat way na baun hukum ki angel Sheptieng jomi ban sumar yami haklanti jomi baro hang ni syam lamba kanika din uplay kumdo uplay upanan kami ki angel ban long ki bala ban da ban sumar yala ki briu jong ban pelai na ka basniu kanika day ka jing shakri ka bakerpang ublay ubu khanangi ki bun sien ngi ki briu ngi jus ngau Sheptieng ngau ma sos ir men sim haba ngi yo ngau ki jing ja sawdong ki ba omtang hagi way ki ri henry hakaneka ri ka ba I jongi ki jing sha panyam ki jing rabor jing sha tu sha luti ki jing accident kali man kapor ki jing men saw ki jing yam ki ba penpang men sim ya ki ba bun habangi phaj ka tin uplay ka long tang maka ka juba ka ba long ru ka dawai ban pen khia ya ki men sim ki ba ngol wai hakak tin uplay ngiyo I kumno ki kamba ki ba jia ha ki rukom ba per dan ki ba yo light na ka bor ke jing ya bat na ka ti ki nong shun ngine pet aka kam je ka postal na khat ar khot ban yo hadu khandai di hakmi Angel U Trai ulayang hajan jong u bat ka jing shai kala ting shan ha ka ta ka kamera di ula kentuit na ka krung jong Petras bat ula kasiu ya u uda ong tu yang kloi de ki kendri jong u ki la hap na ka kti jong u tau angel ula ong tu panpo yela di tu pendai ru yela ki cuti batale kumta anda kumta ula ong ha u tu taba yela ka jan kum tu buat ru yanga kumta ula mi no bat ula buat te umtip bakalong ka bashisha ka bale dau tau angel henry ula mot bau yo I ya ke jing tu pau ublay upak nang yo angel ban pelai yo Petras naga bendi ya ka bertemu ban penyap yo namat ha ka ta por ka don ka jipen stambeng la penyap ru yo Jacob uparau yo anes ta ka white lam wala penjanjar la be thong yaki bana ka balang ha kita ki bangej hau Jisu ha ka ni ka por la kemba la serbendi yo Petras haka baki khan rungot ki shipai ki la apa harab ha yu nrei haka por ka buthia angut ru ki shipai ki la ya ap ringkat bat ki la khum ya ki atli ki country bat ki jingkhang balas kemha o Petras wada preng kat ni uman shim Sheptieng ya ki ta ki jing penjenjar shim la sngo kutlat watla omdan manu balaban pelai henry ke ei ke baja ublay ubakrawat badon bor badap hagi jaka baro ulele ki kamba kaba ki jingmut briu kimla ban perkhat lo kum yo angel ban pelai na ka kti ki sipai na ka bor ki nong shun na ka bor ke jingyam na laban ong hangni Petros bala pendap ido ban sim khui dan ji Sheptieng ei watla la khum yo nama utip gila ban pensitom tang ya kado ndai om ya kamen sim kumta ula shania ula apkermen tang ha play ula aitilut hakiti ju kumta dei ha kani ba ula yo ma iki kamba ha ka ba ula light na ka bendi da ka basuk dei hangni bangi yo ngisngau thu ba utrai jangi bangi shakri utip yala ki jong but what yo nyukli jongi unyo
Kumju kala banjia haka jing im ngi kendu ya ki jing penwit ki jing pen stom ki jing pen janjar babun jan habangi shekri ya utrai ki jing pen sheptieng ki basngau ma ya ki jing im ha ki ba bon rukam dongin kan ma badan uwei uba yoi bar batip lut na dong shadong ngim dan kaman sheptieng nis ngau du jing kamen nama utrai ula pha yala ki angel ban care ban sumar ban pelat ban yada yangi nagi jingja ki basniu ngidan shisha ha kapor ka badap daga jingma ba ka jing sheptieng ka jing shos ear suda ban manu ban ngau thu ne yarap hakum kini ki por bat ka ei ka bangi dai ban le bangin light na kini ki jipen kuslai men sim ka long ban itu yau jisu balayam barbla IT ka jing em na ka benta baro ki banget bat ka bu ita ka jing e yu ban sheptieng yu da ka bakiar na ki ei ki basniu nama usuma su care shapang lagi jong ka badon kam ye wei pi wei bangin ya ha ka jing sheptieng U Trai wada preng ka pathai ka badap da ka jing ma nama ublei ino udan ka bor ban pelai ya kita baro nganduai ublei pa ba beneng aingu ime kanikos step jani ka singi ko try aingu ikular ki jame U Trai bi e wali kan du shipon ki jing ki jipen wet U Trai ki jipen ma ba ki jipen sheptieng ba ki jing ja sawdong mu yo I ko try ka pensyong ir pensyong smi ko try ndai mi kular ban darun kat bangi mi kular ban pha yu angel ban keso dongi mi kular ko try ban keso dongi ko try bi e da play dak da jinrun kat jome na me ong ko try bi e da play jonga oi try bi e da play bi ong menu komik angel ban keso dongi ko try ban sumari ngi haglan ti baro wengi chi sheptieng wen ki jing sngo dream ko try ko communication ngi wat bangi mi shabang ru shepo men sumari ngi ko pa bi e hoi ko try bi e sinum show pinai dai ko pa bi e but kum ju try men sumani ki briu ki basniu ko baman ko try ki up top ga men sim jangi pare ki jing im ko try ko khuri wei pi wei ki badan pring ki jing e ko try ki jing ear ba ki jing so sheptieng ko pa re abi kin mat baru bor ki jarung kat ka jami nama mi lo ju nim ta shipom chikut mi tray hadu men ta ko pa bi lambau men sim ko jami ya rap ki dang man shani ami ya rap kin IT la ka jong ki jing im ya rap ko try bi bakin pek tan shami ba mabi mil ublei u nong ya rap ba jantam ba try bi menum ino dalile ya kita ki ba kermen hame ya kita ki ba shani ame ya kita ki ba ya eklanti ke jami ko try ka buram nga ashme ke jingu shame ai ko pa aduai nga pan ki ni baro dang jisu amen